ngai kublay phi wipi baro neki viewers bat ki subscribers hakan ne kapor hak ba phi page ya kan ne ka channel kan ne clip mar ka manta tu trend on kat bat phi unang ye kar khu ji mu jong phi bat chi kantin wa kwa man kar pa je phi wipi baro ki ba ju page ne ka channel ba phi su ba ha ban ya ban pan su priang lem ya kan ne ka channel namar kan ne ka channel jing kai te kan long ka jing man toy ka ba crown nam ta jong kito ki kwa tu ki ba kwa ya ka ban tei ya ka jing ma ka jam sim ka jong ki i we baro kito ki ba pe jong ka channel ka mon te ha ka ne ka por nya phai ka we ka banta ka ba khadu ka ne ka banta jong ka to ka jing kai ka ba dei kum no phin le ban yo jing pan em ka bala pan mi ha kini benta ba shakmar ka bala pan mi hadu lai benta lai ni haki papia gila benta te gane kalong ka we ka ba dang teng na ka to ka ju hi ka jingmot bat ha ka to ka benta ngila poi ha tu ka habangi yo yang jing pen em pat kum no ngile ba yo jing pen em kalong ha tu umen sim ba khoi te lai pun kun hang to bat kadang don sakawai pat talor jung kane badang don gici teng bat kato bat kata kalong kumno phin priang ya umun sim ma khoi jaka jing ko jong phi te aswa jong kata kane kalong ga we ka ba penput ya kato bat menta kapang ban yakan ha kane ka benta jong kato ka jing kai ka bong kumno phin le bang jing pen em kane kalong ga benta ka bangin haban examine ya lade larang la ya na du jing kala ka ba mod hadu kapriang ka ba priang yu jisu hadu ka ba priang hadu mensim khoi bat bangila le ka kam ko jong blai ngila trei ya kam ko jong blai kadai ka por menta yang i menta ha kadai ka por ban examine se la de lato ngila long em shispa na shispa ki batikna bang ngin le chabneng la dang ngila klat te kane kalau kebetulan kam ha ka jing im ka jong i lagi phai tin jong blai na ka thi ban kong se ki nang korean kalau no bakhalai ko bakhalai ko ong jinge ke jinge bat ke jingkermen kini ki lightly ndre ba kraw tam ke jinge te ndre gimla ban lai nyamar ba kaner kalau ka wen ki ba kraw ba ta kalau ka jingkermen la ding tre kam ke jong blai klem ke jingkermen kapen lam nong kan penlong ngi ki ba job ke jingim mar kum no ha ngi tre ngi ta bor la dang klem nong ke jingkermen kum no su tangi rep ngi riang kum juru hak ba kerja mesim ngi don kam yang kan benta ka bang don kam ban su thu hak ba ngi tre ka kam ke jong blai ani la ngai pat ngi la sakri blai la hato kalong le no am kan ngi sakri ki jong la ne kalong ka bang sumudur ya ka ta te kalong ka badon kam ha ha ka jing im ke jong te kwa ban ai kum ka we ka jing thu ba ka por ka badang khna mangi aba kli ya ka ne na ki nong yalam jong ha ki balang ni sai chi kli ne we jing kli ni ong ba hato ka long kum no la dau briu la klat nang ne perthei ka den em ba un su thul pan nang ne perthei ba un le chabneng la ne un le chi jaw te ki ba bon hilai no tang pat ngam ju osngo ji ka skor ga jonga nrenga su osngo paten ki we dan i we ar nguduk re baro kiong em kata kalong ka bom la long ba briu un su thu la un le chabneng la ne un le chi jaw kata ka syong hakamon ke jong blai hat ka sni bishar ka khadu haka bau blai un sapha kain laun pha shabneng la ne chadu jok kata ka de ka majority nadu kinu yalam ki kham shakmat duru ki ong hi kunta te ka pensngeu ba kuma ka pensngeu ka liang kuma u blai u sutana ban pha yala ki jong ki kun chadu jok te kana kalong persya yak tin jong blai bang phai kat kum na ka thi ka bar jong petros kalau nok balai khot ba khandai hang tong i sem bat ngiu i ba u blai sim la kwa ka man sem kan lek no chedu jok te kalong persya yak ta chumudur ta kum no ki kmi pa kin sutanat yu khun bun jot i khun bikin jot kata ka bom la long ten rei menta ka syong sahangi pat pengin suthu ikan ka phang ngala percang man keli ya kitu ki beri ki balai be has ki jolom sim ki pra treasure hem kamu jong blai kat hadu kitu ki bala keren ki wei pat ki thlik kadon ka por ka bang abu ki jing keli ak man ha ka jing de bat ki ngong hatu phis ngau kumno phila thikanan em menta la phi khat na ka perthei phin le chabneng
Kiong ya kata te kalong ka ba kata te ka syong sau bleng on kata ka de kata kamong biblikal. Rim ta nginya pai mata haka jinge de bar kitin ke jong bleng ka hikai kum no. Ato ka de ba ngin le kum ta tharai kum unorep haba u lek pan pu ya ka langkha ato umbu ke jing kermen be chispa ni spa to balwarep. Onyo kayo sunbai kum jur im ke jong ni. Te kane kalong ga ek ba don kam ba bat ba menta haban ya pai hang ni ka syong ha hangi ka syong ha ka jing im ke jungi ni de ban tip ngana ga wei kat kum ka anjong tin ke jong blei ba om dei kum ya ki angel yangi ki breu blei open per bat kata kalong paula bu hangi ya ka jing jit ka syong hangi ya kata ka ba ngin tip langin le chapneng la ne chudi jok nya pai na kong kum ba kalong ha kitab Deuteronomy kanong ba life ho kerkhot ka ba kharsan nang ta khat khandai ba ta ton chu khen bai ka to ka lono ka ba life ho jong ne kitab Deuteronomy hang ni ngiu i ka wei ka ba krong san tam ya ka bala hikai ha ka jing de ber ka jing briu ka jungi ha ka jing sakri yo blai hang ni ka don ka jing ong hang to ba ka ta ka jing pen im ane ta ka jing yap ka jing im om dei ka ba jingai các tin jong blei ka ong ba ngin jit ni haban jit mangi langin ngin jit yo blei lane ngin jit yo suit ngin jit ka basniu ngin jit ka babha ka de ka jing jit ka jongi bat hang neru labatai hakan ka ng kitab Deuteronomy ngilabru kumju na ka to ka sithi sekirom kolong ba sipho ka ju apostol Paul ru rifar hak to banta hak bal ong ba ka jing pen im kam de kata bengi perkat kalong kepada jengai kat hadu ban haban le te ki aeroplane kapan le te ki chat se jengai ba ka jing pen im kam de ka kum kata kam de kata ka ba ngimudur bakadon syatte seneng kat bana her di roket lane kadon chathi sapo nyamra kat hadu ba u bala ban poi ban kot sita tang ki bri ki bari spa le se hakado te kada ki pen im kam de kum ta ka jing pen im ka syong ha kada don hajan bat kalong kepada jantam hadu kata kepada ka jingjan kalong ba hadu ba mdan kam syok bana theo bat kai kata ka jing pen im ka syong ha ka sentur ke jungi ka syong ha thli jungi kata ka dei ka jing jit teladang la jit kum ta ngim dei su ban atatin ban ong ba te hatu ngile chablen ngile chari jok onda habangi ngila kran nreng di ban tip ikane kadai kasentur ke jongi mar kaktin ke jong blei ong itu ke sithi sikirom kalong ba spor ndai ong ba ngei da kat donut bat ngi pla da gar miang sentur kat tang kata kala biang te menta nginya pai hato habangi sekrio blei ngile kumno hato kadai ngi bangin chu syakri rumah rutit kanom la banong komta ni pai ka to kan tin jong blei hakaba kumno ka ba ujisu ong ya to kan thai samaria ha ka gospel kat kun onis kono ba saud kot ka ba arpo ong pi amane blei ya ka ba phim tip bamut kini ki no samaria ki syakri blei klem na so thau kimda so thu kimna sempang ki syakri blei ndrei ong ba ngi pat ngi syakri blei da ka batip nomor balai ka jing pen im kawan na ki jiu te kata de ba ni don kam ya ka bang da so thu syai kadar ya kata ka norim bat ya ka jing shan adu ka basdang jing penong baro te kata de ka jing kai ka bu jisu u bu bat u ong ya ka to kun thai samaria ka bamut yang ngir kum ju man ta abangi syakri blei kam de bangin syakri ha kata ka dur ka ba ngi sumudur nrei ngi de banda syakri blei ta ka ba sotho da ka ba sempang ya kai ka baro ka ba ngi le ta ka ching le jungi bangi syakri ka de na em kata de ka jing mot nang ta don bre kato ne ki briu ha ka jing de ka ne bata ki ata tin ya le de ki ong tip kham hok mangi ni kham hok kito lese ki kham hok ban ki riwai ki baya bu aja suruh ke ki kham hok ban kita banyangi babon ba ki ba syakri boleh ki bela syakri bah
ki balakit ya kam ke jong blay ki le jaseng ban mit basngi re penban yosneu bade ya tin ki bakum kita ki bakisha yom yule se ki kamla kita ki beri ki buat aja surok kataru kalau ke babak kelana tin ke jong blay mar balai Petros wong kumne ha ka sithi ke banikong jong u long basar bakat prawong tela data ka ba bon pen yo ba hok hanu ta bom riu blay bat ba pop un pau tengiran kam soto abangi syakri blay don kamban syakri hadu pangin yo keju so kata ka ke jingmut jong ka jing syakri blay ka ba shisha bat mentangnya pai hatu radengi syakri blay ngin syakri da ka ba artatin kata kamdon jingmut lagi dalam umta kumnok tin jong blay ka hikai sakawai pat ni pai na ka sithi ka ba ar cheki nong korin kolong bakhalat kot ba san ka bong yalade hi to yit phi la philong em ha ka jingai yalade hi to prang phi hato phim ithu yalade bau jisu udon hapi nang to ha ka dukhot ka ba riu kong shu kumne ka bau pol wong nrei ngakermen ba phin yo tip bangi ngimlong ki bala kan taino kane kade ka rekom ban chakri yo blay idan kamar sothu ya ka ba kum kane pangim dei banlong kita kiba rakat tainong idan kamar sothu sekdar ya kai ba ngiwan cha ublay ngiwan ni pediang jisu ke jing im haban dalilei anom syak kan tai yang ni sabar bala ring dang artin ya katang idan kamban ya be hadu bagina sothu ba sispa ni spa ha kanono khidmat la do ublay usim nginam dei ban artin ya ka beneng kata ka de jing kai ka ba bible ka keren ni tomantang ni pai ha kan ka khidmat tang sauteli ki bangin habanya paine sauteli ki poin ngan hakan ka por bangin kren ini ka poin ka bangin kong kalong bangin kren hakan ka por kumno ngin sothu bangin la yo jing panim ini paine kong ha ka jing kaladur jong ka jing im ka jong i kata de ka poin ka bangin kong kaya rukom jong ka jing kaladur ha ka jing im ka jong i ka bangin kong ngin pai mata ha ka jing de bangin ka jing suk ketir ke jong blay kong Yonis nomba karsar korbar kunyo kong ya ke jing suk ngai ino api om kumbak pertek ai nrei dei manga uba ai ting ha perkat menta abangi sekri blay bonsen se yosngi ki jong blay kong kat no ngrasuk kat no ngisuk la hatau ta ka jing suk ka dalong real ka dalong sisan em ne kat de kata ka bangi sia pertubur la ning sumudur kan malak banong ta nginon kamban tip ngidon kamban mat ya kani marka hima ka jong blay kamdei kata ka bangi sumudur kadei ka badalong ka pada shisha ujisu haba uwan ban im pojongi ura syong shisha pat umersi makhuj urawan ura syong shisha im ka jongi ngidon kamban sothu ya kani te ngimdei ban sakri blay ha kata ka bangi sumudur nata shishu man ya pai matan ha ka jinga dei jong ka jingkala ka jing im ngin haban eksamin le dukat no ngila kala namar ba ktin ki jong blay ka ong ar korin lo masan dekot bakat yo kong kum tala dau ai weru udon hau kris ulong jing tau bat mai bat ke barim bar khoi kila leitno kila du no akmi ke kila jalong ki bat mai tin denang ta dau ni don kamban eksamin bahai la de ladang ila deuta ujing tau bat mai hatong ina ata tin shu ye ke pan nyarwai ki jirwai ka bong ngalong jing tau mai atau ngirwai ada tang la sentur ning dan ka ni perwai tang da ka bangi sia penbut la ne da kano rel ngarwai kene dan kaman eksamin ru ndang ngarwai da ka basothu pat ngila syam kalau kumta dan kamru kumta bangi dan kamban penbiang ya ke iba ngi i kumba tinjung blai ko ngi eksamin da tinjung blai dak tinjung blai kalau ngata ka yit kami kaman pe im jungi langi biang ngi dunahang no nanta shu sa ka wai pan ni pai kumno kaba upol kum ubriu ubala kala kaba mot ubala pediang jisu la dap da musim khoi pat ubala per na ki wei pat kumno da pen i sekadari la de kumne la dangin pule naka sithip ni kong se ki thosni kalong bani kan khar basan kaba uong kumne phi yatip ki ba kumno ngila pen i la de shapi ha parang wong what manner of men we were among you kane ka jong pol kade ka jing thu jong u yala de hi ba kumno u pol ulong upa per na ki wepat ulong uba
udah testify udah pensyai lah deh ya tak jinglong kum ukun jong blei bat kum tau brio belak kelak abamut nadong syadang tingi de ban dasung thoya kan lada ka jingkala kalong ka basyu malumala ti not hi ban testify kum ta ban pensisya kum ta tingi don kam ban long kumba upol ulong kelangi parlong ngi de ban long nantap ngi apaim ta habangi kiar na kan ka pop lahato kadai kaba ngilale data ka jing penlak ka jong blei la ni ngidang shu le yak ta da ka jimot namar balik ting jong blei ngan air teli Yonis ka banikong ka lenong ka khot khar khar lai kong ki bala kham na ka snam lemne na ka mon ka do lemne na ka mon ubriu nre na ublei ti kanai ka dei ka ta ka jingla ka jungi habangi kiar na ka pop kam dei ka to ka ba ngi sumut namar briu ba ha wan kong show try bom pad yo ya kata ka jing sai ka jing kharsin bom pad yo ta ka jing pensle ka mana jrong ka bala kampalat ka to ka jing kemen ka jong blei ban ya ka to ka jing kemen jong ne perthei barabor utip ladung ne pop un poi sha ka jing jot ubriu hi barabor unyale ubange unyale ban kiar kat ka bala ya ka ban ne pop tenrei ka jingkiar kalong tang da ka ba sumudur ba perkat kam de benang komta kat hadu bangi suthu ba kata kala long natural ha ka ba nyam sim kata jingtre kan nyam mersim kala long kala obarkom kala sorpas da kata ka jing ik ka ba shisha ka jong blei banya kata ka jing ik ka jong ka perthai ka bran po kidonut ka jong i nang shishu sgoi pan Yonis shithi bani kong Yonis kalong balai khot ka ba khantai ka bong we baro bala khan ublei umjule ya kapop naba usmbai jong u yaisa hapo jong u te umla ban jele pop nabala khai u na ublei dan ai tang artli kito ha ka jing de bat kan ka jing kiar ka jing la jong i ha ka bangi kiar na kapop ni don kamalong kita ki bala khan ublei namara rangi parlong ki bakhan ublei ladangi shu syakri ya ublei mentam ni ong ba ongi lah kala ka bambut ni lah pediang bisu rei ublei padio jakah ke jing bojongi ngim parlong ki balakha te kapop kadang don jing jongi bat kanang kharoi halak singi kam ya habat kan ekti jong blei ka blong hang ni namar kane di ke jinglong be kun jong blei ki de bandon nang tam nya phai mata ka jingi ja blei u la pediang yangi ai hangi ke jing ik hatoi kan ke jing ik ngilai yo mar na em mar bale ka sithib ni kong yon sung basar khot ka ba phra ong ba ublei ulong ka jing ik te hato hadukat no ta ka jing ik ngi nglamat ha ka donut ke jing ik ya phai shu skoi pan ka jing de bergan ke jing ik nya ka rom long basan ka pong ini i ketien bat kata ka cikermen kamchu penrain bu kho naba ya ka jing ik ublei la theno yar buk haki donut jongi dau mensim yau bala aino hangi yui kato ka jing ong jong ketin ke jong blei naba ya ka jing yu blei la tho la theno yar buk haki donut jongi te hadu kat no ngila mat ke jing ik bo blei ai ke jing bo jongi ngidon kamban pen ngidon kamban pen ngecela deh ngidon kamban da ya be ha ka ta ka jinglong ka jam sim kar hadu bangi suthu ya kata ka jing ik ka bat shisha ka jong blei nang ta nya phai su pan ha jing de bergane ka jing kaladur ha ka jing im nya phai sakane ka wei pan bat kata ka de ka jing bat scam ya ka jing pen im bat ka jing bat scam persya ya kini ki jing pen shoy pan ba kata ka jing ngej ka ba ngi la ngej kalalong ka bas kem palat bani ki bar khoi ton ya phai khniat na kai ka bo pol wong ka si thim ni kong si ki Filipino bani kong de khot ka bar phulai kong ni tin wo upol wong nrei ngas ngau lengo hakini baro ar habanga don ka jing kwa ya ka ban yo lejno bat ban long lem bat ukris kane ka jing long jongi habangi kren kane ka banta ka jing suti kena sapang ka jing penim ka bau lau bleu la penim na em ye ka jing em ka jongi ni i upol hang ni upun sisai la de ka ba la ngej bat ba ula sung thu sai krar sispa ka ba ula debjo ka jing penim mar balai
Udah don ya tak jingkwa ya kaban late no lembat ukris. Kan pa hakan ek perteng nila pa bon ba kibriu hak por ba kiyam. Yui hadukat no ba ki kertat hadukat no kaba kato kan le kita shifting kita ong hakmi to ya rap nem yang pe phim i utai ki kedeu ya iksui ke ba ki wan ban tan ya ki yak ban ra ya kita ki mesim sedujok. Kiba pun ba kibri ki shifting haka jinga day bat ka jinga balai kada kolong nomor ba kito kiba shifting sutu sekadar kidai ki balai sedujok nrei nado panginang im ngide ban long kaju kumalong upol kane kadi ki jingi kai kabalong biblical doctrine kabasisha bat kadai yangi bangin long kumba upol uhikai tentang ini tu kepoin menikong hak kajing day bat kajing keladur kajing im ban penting kenal ngila la kumno ngila yo nem ga ya ka takaban le sabneng la dep thon nem keteng jongi bat ba lap diang nem yangi khamat ke jong blei ngila dep to koi benta da ka bangin haban pe chang ni bangin hab examine ni la ka jong jing im leng ba kata kerkom jong jing kala ke jimut ke perkat jongi thì tôm ta nghe phai pat sa kawai nagi di sau teling ladap kawai ke baar ngidan kamar so thu ya ka jingkular ka bau blei hi ukular ha ka jing gujungi namar langi don makna kat ne ka e bau blei lapan keladur jing gujungi nagi kam su sa ka ban so thu de nak ka kular ka jong ublei kumno bau blei ulah kular kat kum tin ka jong ublei ya la ki jong bangai ha ka stibni kong kono kay jong Petros kuno baar khot kawan ri kong te jar banget hau on penrain buk hok te ngi su thuang ni ngadang langit hau blei ngi langit hau dalilei ublei unom penle rain buk hok kata kajing ong bom penle rain buk hok kakan thop nadu kane kajing im jungi ha kane ka perthei bat hadu habneng hiru kumujing plai ladi ha kapor ka ba ngade pas ia ke kerdan ia ke kelas 10 nang matrik bengong laisnem habang watkam ngaklim yo adu ke penong yang ya ke jingdu uji kermen kat banlik no yapno nrei kai ka bajia haudin bangala pai kmat gejong play ngayo ya kane khot bible cis nyo e kane cis ngej hablei bat ngai la chu ong bej pamenta ngandom don chu kajing kerdu ya kam kajam ngam don chu kajing lerang bat kajing surit kawan ha kajing im kat hadu bangala superman be cis pa ni spa ba mentang ngam don kam chu ya kano ru nomar bau blei hi haban le on lerang bukho bat kajialong ka ba ngam don kam chu ba ngandang wat kam nadu kata por ha kajing de bat kam kajam reki we kil trisitom na ka benta jonga kat hadu banda yo e kabam kadi kababiang ya kam gajam kababiang ti nadu kan perthai kala long kan ni nanta susu ni apais ke jingkular ke jong play haka jinga dei bat kita ki bawan hakmat ka khet ke jing snei jong ko ongkum no susu yonis ka gospel yonis song ban riur khar ka balai phun niau bisu ongkum ne ong baro bau utau pau ai hanga kin wan hanga utate bawan hanga dal lele ngan om kan tai no shabar yui habu bleu pun im yang gibreu ka beningkong ukta lengba ka jing ik ka jong bleu pa haba umsi makula pendu mau hadu kanong sotu ka jing ik u i jing gibreu bat open itu hau jisu bat kat ki balawan hau jisu ang haban dalele ngan pantai no sabar nafta susu ka to ga dekat ke balai kendai Yohanes long baru dekat kendai ong ngan om ai bandu no ru naka ndre bangan yo ban permipat yaka hakasngi ka bakadu kabamut ya kijing im jongi habangi lawan hakmat kijing jisu dalilai unom pendu leno kan maun em sapang hakaba uri yaki haba uyalami kitu ikharan kisendran jatang ujudas namar ujid hi takalenti te ungat hak tak ba ujit da ngingi jit yo blei haban le unum ai yang bangin du le no ai nata susu kato ka bala da unu mene ar petros lai khot ba khnai ka ba damon yano ban jot no
nang tai si thi mani kong syagi korin nang bakasan khot ka basan phupra kong aba fitip scam ba kata ka jing 3 minute jong phi kam julong ka bale no ai nang tai su ni pai sa ka bai pat ka ba khadu nang ka poin si kim ni kong yo ni song basan khot bakar ar ka bong tau badon ukun udon kata ka jing im teu ta bom don ukun ublei don kata ka jing im tadeng lakala ka bomut ngap ting jisu ban ngisung thu balapan im yangi ila yo to ka ya kata ka jing sai ka jing karsin ngisung thu ba de ba jisu don jing ba jong long kom ta ka jim jongi langi le ka no ko mo pol kami be kata ka basniu kam jumi ka babahan ngi ten rei abang ngisung thu ba jisu don po jongi te kata ka de jing im ka ba ngila im lupa nata syus ngi pai sak poin balai ka poin ka balai ka de ka ne bat kata ka long bangi su thu ya kata ka jing long jong ka jing ting khun ka poin ka balai ka de ka jing ting khun i pule ni kala tiang ba saud khat ban riu po ngi tin te na ba philong ki khun ublei wala pha ya sim ukun jong u ha ki donu jongi ubarak ang aba kopa bakum ta phim nong su umrau ndrei ukun keng telada ukun unoyo pateng ru da ublei patkum ta terter ngiyo ya kane ke jinglong jong ka jing ting khun akpor ka ba ngi ngila pediang hadu sim ku kam tam akpor ba ngi don ka jing slok ba ublei ngi su thun em ya ta ka jing tuj ka donut ka jongi bat hata ka por ka ba ngi nang tuj ka jing sakri ublei ngi ha ki jing duai ki jing kanut ke bahir hir hakata ko por ni so thu ya ka ba sim jong Jesus Christ sim khoi don lang hapo kan jongi ya ka no aba ko pa habangi shikri oblei bat habangi maning yaro te hakane ka por ni so thu bangi la de ki khun ki jong blei te la dai ki khun om sham la pan im sayano pat nang ta shu ngan ino no kato kane ka bentang ai tang to ko ga khot hi te ngi ne pas kane we ka point ka ba sau kata ka long bangi don kam su thu kumno ba ngi yo ne mi ka ge jing pan im bat ngi tikna ne em bat ngi ne pai mentana katin ke jong blei haka jing dei bat karukom ka ba blei u bishar ngim dei ban atatin ne kane mar katin jong blei kala tho bat ba ka haba katin jong blei ka tho jisu wang ba wat iwe dakrit ru anomla bat klem na pendep ya ka bala tho te kumta ni de baso thuru hak ba kumno ublei ubishar yang ikibri hak taksi ka ba khadu bat habangi tip ya takar kom bishar ka jong blei ni de baso thuru ya de la ngin kumno ngin long hak ta kapor tila dai ngila long menta hak ta kapor ngin long hi kita ki ba job nya phai khniat na tingri jong blei hak jing de kan ni hak jing de ka ba kumno ublei ubishar yang i hak ta ka singi ka khadu habangi pai ya kan ni ngilap na ka chithi ka jong titos kalong balai khot ka basan hang toy ka balai thu ba lapan imingi om de da ta ka jing le jong ka hok ka bangi ngi la le nrei la on pan im yangi kat kum ka jing sai jong ka jing kharsin bat ka jing pan thmai ka jong mun sim ma khoi la da jing bu jong la dep kala ka bamut ngi la yo ka ne ka jing khathmai bat ngi la yo ya mun sim ma khoi bat man ka por ngi yo ya ka ta ka refreshment ka jong mun sim ma khoi in atatin shu se kai pat ban ong ba ngi dang artin ya ka bentah la ngi poi sabneng ngi le chedu jok kanom don shu ka jing atatin nar baling su thu ba hakata ka sngi ka ba blei upun yang yangi habangi poi khmat ka khet bishar u Chris khmat ka jong blei maru yo ilut yangi wat ya ki jumur chwaban pa ngi ngin mot ude bu yo ilut ya ka nur jongi ka ba shapo mar ya poi khmat ka jong blei la shu yo ibei direct ya ta ka hok ka jong blei ka baning kong ka baar ka long ya ta ka jing sai jong ka jing kharsen bat ya ka jing patmai ka jong musim ko chakit jongi chubu matam kum ngini anu sakum ya u bilor rangkat bat ka hatonum itu ya ka ka ba rongyong bat ka ka ba rongli
Dia khmat ke jong blei kanong hata kerkom on theu ha kata ka jing theu ke jong blei ya ka runut ke jongi. Tela ka runut jongi kadang ka sniu ke ka perthei. Kalau ka bompat pen khoi cubu mentang ni anuk sah kanong ha kadur jong karong yong. Henry lada ka runut jongi kala khoi bat kala sngur khmat jong blei ka sngur. Dia ka banleng ina atatin namar un bishar nengkong kinehi. Kajing sai kajing kharsin kajing betmai kajing monsim kui lato ka la long kum no kajing jongi syai kadar ngim dei ban atatin ya kebeneng kat kum kajing tho nang ta shu sakawai pan ngin ya pai kata kalong naga rom kuno bar khot ka bakhan riu ha bakum no blei bishar yangi ha kata sni ka bakadu ngi su thu syai kadar blei ha kata por ha ka ba bishar yangi unek kumne. Angay ba haka jing de bat ka jing duna ka jing bejongi. La yangi ki bala syakri bahai blei unum na pej ya kata dari ka bening kong kalong la dengi pai kat kum ka ni ka rom lono ba arkat bakan riu. Marupol wong ba on sabishar ya ki ki bari. Ya ki bangi ki bari ngile. Haka bari kat kum gospel ka jonga. Te menta kawai beng sutu hak handangi lapoi kemat kaket ke jong blei beneng. Ngi sutu ublei unlai hane kedur. Kebening kong kalong ba un sim ya ka Bible. Ya mari kene ka Bible ai hangi mentai bangin pule bangin kongu bangin le ka. Un ai hato me utau ta lane pha kata-kata. Milale lane phalale pekat kum ka tin ke jonga ka bangala tho kalon kata-kata gospel kata-kata. Lane kum tar ter un kedewi kini khot Bible. Te melale, thalale. Te hangta. Cubu mengenuksa ya kajing priang ya munsi makhui. Te kum tongin jubab kum makalalong sim kejongi. Nang ta ter kat kum keting jong blei. La dengi lalong sisa te kinong lek keting jong blei. Ngelalai. Namar kat kum ka keting jong blei un besar. Ya kita klaim le on pengat hangta. Tinggi sutu sekedar ya kaban lagi na atatin. Nang ta susu ngini apai sakini ki weipat ki benta. Habingi pai kat kum ki arteli ki khot Bible ki ba konsan ngakwa tang ba ngam tho aga ne ka e ka ba ngabu ka to ni point rei. Kan mau kum no ba ka ting jong blei ki arteli ki benta ka ba kham konsan ka ba ya deb kan ki keren. Habingi pai ka sithi si ki no rom ko ba sau ka khot ka ba nhiều cũng nó bak tin jong blei ka ong bat ka hikai to ong suk tau briu pra yo map no bat balayo telin no lin ni kita ki pop ke jung u barok suk utau briu ka ba mut mangi iwe pi barok ing don kama su thu ba ni la yo map ina ki to ki pop jongi barok khot ka ba ngi lale namar ka de ka kamram jongi ba bangi lale ka no ka bas niu nginum la ban chu telep yak to khmat ke jong blei. Ublei barbor un kata yangi ha da umur makoi un convict un pen snothu yangi ba kato ko jingle jongi kala bakla. Kade kamram jongi bangin ya sai ngeduai kato hado bangin snothu bala weng no ya kato ka jing tho persia yangi bangin snothu ba lamap no yangi la tap no la weng no ha kar nur ke jongi. Ngidan kamar snothu sekretari kani. Bari kenal em ka ba Jisu Ukren. Ha gitu ki apostol. Aka gospel kat kum Lukas kelno ka ba shipeu khot ka ba khat khandai rpeu. Abaki tu ki senran ki lawan bani tu Jisu bala le ikamba shibun. Te handai ka ba Jisu lo ong ba wat nam kemen namar ba pilala ban le ikamba andai to kemen khamtam ka ka we pala tho ya kerteng ke jongpi habeneng. Bat kan ni kalong biblical kalong ka jingkai ka ba kabarong literal kalong ka ba shena bat ka ba shisha ka ba yathu yangi bat ka ba kren hangi ba i wei baro nangi om dei bangin perkhat ya kata ka jing penim ya lani ya kata ka ba ngin lek nem sha ta sha ka jing su ko jong trai habeneng da ka bangi sumudur tip ngila ne ban poi hangta bat ba ka syong hau blei bun pha hangta kanomla banlong ha kata ka dur Henry ublei la ino hang ni ya kamon kemal dep kan mene na kato ka kitab Deuteronomy kalau ka life hell ka rom ka ba ship hell ba ka syong hau thli ke jongi
bat komjuru hakane ka pertheu jisu abu hangne ya ula pruit dak hang jing mujongi bangin don kamar so thu ya kane kuma ong ya apostol ong ru hap hangi menta hakane kapor ba kadai yangi iwe i baro bangin haban so thu ya kane bat de tang tau trai hi ban so thu ya kane kiwe kumangi ai jing ka hang ne ni ai ka ke jingmut jong ak tin jong blai ni ai hang ne bangi yakine ki point tang na kapenta ba on hap bangin hapan eksamin nya de lengba na kata ka jinglong jingim kuma ai hang ni point lengba kita ki kular jong tin jong blai to ngila pendem em ngila yai lengba em na ki nang ta hata ke jinglong jong jing tin khon hatung la so thu nem si sha bangila di te khun ki jong blai bat bangila abangi mana ngiro iblay ngira suthu ba ublay udaya utlang bat kamsim ujung yong abak pa nang tangi suthu sai kedar menta hakan ka por lengba ka jing bishar bang suthu sai kedar ba ublay bishar ngi habneng bishar kumta te habang le biang ikini idan kaman eksamin pat sataki kita ki bangi le ala ka jong jingim hato kawe pokok ke jingle jongi kita ki pengale palat lah tu ublay lama em kade kamram jongi bang suthu ba kawe hadin kawe pat om dei ka ba ngir sa suthu nang la khat na kanik perthei ban ngir bar suthu mentahi kumne ba ka kerteng jongi ka don em habneng kumba apsol pol wanga dak kwa sikadei bang da leitno amar balai ban sah ne ka perthei kalong tang na ka pertai jong phi ong pol ten rei ka ka ba ngakwa khambun kalong ba ngan leitno bat ublay hangte habneng tenga kwa nong koi ki kinong snap ya kane ka jingi kai hakane ka por lese kade ka jingi kai ka ba boro si kata phim ju yo kane bat menta phi su thu yong bai jo kane practice ya kine bat perkhat mnia menta kane por kham tam le ngi em ki sngi ki por ki bat jenjar su thu ka ba ku jong ki berkhoi kala hajan katkum ka ktien ke jong blai te kam dai shu bangin dang artatin ya kano hato phim kwa mo ban tayo mat ya kaching suk ka ban ne khandeu khanang ba aba phi su thu ya kane abangi sakri blai kata ka jing sakri ke jung kan nong ka suhun bat abangi le kano no ngile ka pa suhun bat ngidan kam ban ya be no mar ublai kwa ya kata ka ba ngin le syata syadujok blem jumlah thawi ka dujok na ka bantai jong bri thawi ka dujok na kabantai jong setan te koki bai baro hau trai kane de chingkar pat bat kata kalong ba top khin yep examine hakane por kila yo sneu gri jing kai ta ter examine yela de lomba kini ki tin kini ki khot jong tin jong blai blai ne por bat tenju ela ke jong donut haka jing de ke jong pi bra blai kumno pi su thu ngi de ba su thu shakra maru jisu ang ong kum ta te ban pon kuno komba ngila de pulen dumne na katoka sithi bani kong si koren kalomba khatsan khat ka san phra ka ba ong hangi ba ngide ban suthu ko ki hep ong akti jong ble hangni ha ka bangi ngi trei na ka banta ka jing trei ka jong trai ba ka ta ka jing trei jungi kan nom long ka bale no ai te balangin chu trei le no ai ha ba kat ni ngila shakri ble ngila penlot jak sni ka por kombo ong u petros hato lada kat ngi gini ki blay be hato ondang la kita ki wei pat ki bakam ya be te lading la pelut kum ta balingin artin ngide ban le ya ke ka ba klem da artin shu ting deban su thui kane ba ka tre jungi haban le kan long ka ba le no ai ni yo i kat no ka ba u solomon u la jot le no ai ya kata ka jing em ko jong u ban yo i u jawab u la tre chitom percentage im rei u du le no ai te kane de jingi kai ba ka jim ko jungi habangi osngo i kane habangi long ki bangi ngilong ki kristan kane long ka we na ka benta ka ba pen kementam ka jing em ko jungi ka jingi ki jing i pat ka jing kermen kane long ka we ka ba don kam tam ki em jungi bat ading la su thu ya kane bat ngla tre hadu ka benta bing su thu shakra ba menta habangi klat no na ka perthei nginum arta tinshu ya ka beneng ka ta ka long ka we ka ba lakwa hangni bat ngange bau try un persuthu ya phi lada phi don ya kane ka jingmon iwe baro pat kane kalong ka jingkai ka blong biblical ka balong katku makting jong blai bangila ya phai hangni te na ta kadau yale ban chakri ublai dak jinghun ka donut bat dak jingkarmen ka balong spa na spa
tu blain kerku ya pi ke ba ngap ke ba pe ha kan ke por leng ba kan ke YouTube bat ni kerpat sai sintan sunggup ha ban jara plem ban pun priang ni ki jingkai ke bakum kini bau trai pun ai ke jing sempang ha ki nong snap baro ki payo snow ye ki jingkai ke bakum kini trai nol kat pat pi baro te nam ta ka puram jung u amen